khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka United Democratic Party Jowai Circle ka la thaw ïa ka primary unit jong ka ha ka shnong Ialong, kaba la tip kum ka Ialong Pyllun UDP unit, hapoh ka jingïalam u MDC barim ka JHADC, u Bah Marki Mulieh, ha ka 29 tarik u Nohprah 2022. Ïa kane ka unit la thaw ha ka ïing hall jong ka kur Pale Ialong, ha ka jingïadon lang u kyrtong ka Jowai Constituency u Bah Moonlight Pariat, u Kitboklang Nongtdu, General Secretary UDP West Jaintia Hills, ki nongïalam bad ki nongkyrshan ka seng UDP na kylleng ki shnong kiba hap ha Jowai Constituency. Ha ka jingthaw ïa kane ka unit da ki spah ngut ki longkmie bad ki riew rangbah na ka shnong Ialong, ki la pynïasoh ïa lade sha ka seng UDP bad rai ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa u Bah Moonlight Pariat. U Bah Moonlight Pariat ha ka jingkren u la ong, kane ka dei ka sien kaba saw ba u ïeng ïaleh ïa ka election MLA, bad kam dei kaba suk ïa u ban ïeng ïaleh man ka 5 snem bad rem man ka 5 snem. U Bah Moonlight u la kyntu ïa ki nongshong shnong ka Ialong ban pyrkhat thymmai noh ban jied ïa u nongmihkhmat da uba tip ban pyrkhat ïa ka ïap ka im, ka lawei ki khun ki kti, bad uba tip ban pyrkhat kumno ban pyndap pynbiang ïa ka shnong ka thaw. Ban ïa ka jingdum, ka jingkut ïa ka lawei ïong ki khun ki kti ïong phi. Ila ong kamte, neibhah pun na kane shuwa da sdang duh tulop shibun ki office sorkar. Daw duh shuh shuh, ba ngi synshar ym salia. Em kheiñ kor ki phi. Kheiñ kor ki phi por election nani, ïa u bin bi thap vote ha ki. Kheiñ kor ki phi por election nani, katto ki 10,000. Ko sam ki kane. Hato nga buh kwah buh jingkylli phi. 10,000, ïa ko pynim bi 5 snem. Ko ba sñiaw ba jubab nga. 10,000, sha wa khlaiñ ba lut, shi sngi don ni. Sha wa rap tlot ba lut, 10 sngi da lut. Sha wa rap ïing kuni, boi ne ka shi bnai. Tang wa, 4 snem 14 bnai, dei u bam. 4 snem 14 bnai, ki nongïalam ngi enjoy. Enjoy ka cream ki. Enjoy ka jingmyntoi ïa ki cement. Tang wa por election, kane li sam ong ki phi check. E bong phi da poisa 10,000. Ïoh bill ki thap election ki, dep ki ïoh pynman lum ki ïa ki man ka 5 snem. Tang ïa phi thli ki rong ki le hun ni ki. Phi hun ki man ngam te? Hun ïoh do jan? Hun rka. Dei da blong awai phi. To kane kynti. Sñiaw bha. Nga man dei mynsiem ba sñiaw rit. Dei mynsiem ba sñiaw khian. Wan kyrpad phi. Sñiaw bha ila nga shisien. Ïoh ïoh u ksoh ïa ini wa ki waheh basien, ki ma ki woi, ki da buh i ïa kani ka ri tip bru tip Blai. Ïoh ïoh ka u ksoh pynneh. Kam wa ki da buh i da saiñ tre, da saiñ nongrim ki, i doh ki khmat sdang to nang ban skhem. I doh ïoh rap i ka pateng mynried man kawi, i doh bang khlaiñ i jinglong tre ïoh. Wat tieng sa. Wat tieng sa ïa man da po 23, lada ba khlaw jied ïa ki nongmihkhmat ki ïong i, lada ba khlaw jied ïa u MLA ïong i, ïa wan ka jingkut. Wan ka jingkut ïa ka ri ka jaitbru ïong nga ïong phi. Ka jingkyrduh ïa ngi kane ha tre dwar. Ka hiran, ka jingkyrduh bam ïa ngi kane ha tre dwar. Lada dang wan da kane ka sorkar NPP, wow synshar ka state ïong nga ïong phi. Ila wa ngam te, neibhah ka ïarong poisa ïong ka state Meghalaya da thylli ka. Mynta byndu phi da khur chon ne. Mynta ïap thngan. Katno ngut ki MLA chnong ïong phi ni? Ki ïoh kaba MLA ïong ki. Em i 50%. Em i 50 ki 100 ki MLA ki rep. Te pyrkhat ki 50%. Lada mem poisa de ka sorkar Meghalaya thied khur chon phi dei u bam. Ma hun ka jaka tngan, kam ka jaka tngan ngi district council ka tim. Nga ïaroh sang ïa kine ki District Council. Ïaroh sang ïa ki ba chkeh ïa ki. Ong ïa ki sien, em ïa ki rap ïa jong nga, ïa chem ïa nga suk sta ïa u siang. Mano poi ïa u tu wan kreh ïa ki. Ong ïa ki ngam ïa nga, da pan stad na phi. Tong i stad i pan mini. Tong i stad na pan na phi. Tong i di stad. Ong i stad cha thngan. 15 bnai pynduh tulop cha thngan lai kreh man na sngi. Mem strike ki. Mem wa jitit ki. Mem rah plakat ki. Kar ki nonghikai SSA Shillong iti. Ki nonghikai ad hoc 5 bnai u thiah surok ki. Ne ba u thli po. Da District Council ti ba kam leh ngi cha thngan. Baroh kar 5 bnai. Kar 5 bnai dang ïa cha thngan ngam ti be kam leh. Te kani doh ong ïa phi. Kani doh ka jingma ka ïang mynried mynstep man ka wi. Ïa kini tuan ki office sorkar leh kamjooh. Hiar ka ïaw ka nei daw, hiar ka ki pateng, hiar ka ki ka khan nei daw. Na kini ki daw. Ba ka sorkar ïa poisa ka suk tulop. Mi ka poisa cha ïaw cha. Ïa poisa de. Nei daw, hiar ka ki pateng, ïa chan na ki nongchan ki chong ïaw, chi sngi chi sngi. Tip ba nei nei na, chnong ïong phi jan pun ma ka chong ïaw. Hai long nei. Toi, bun ma. Ka man chong ïaw, ïaw ka man man kani. Ka man man ka ïaw kani. Ïa chan na ki chong footpath ki. Nei da plot ïa u leit ini ïa u jingeh. Ïa u leit ini jingstem mynstep man ka wi. Ko nyngkong ïa phi. Ka wa ar doh ki khon ki kti ïong phi. Hame wa ka mynried ïong ki khon ki kti ïong phi. Wa u chitom. Ila nga wa u synshar ïa u ïoh pynskhem nga. Ïa u ïoh ksoh ini jinglong tre ïong i. Jinglong tre khamtam ïa khyndaw ka chiap. I jai jinglong tre ka dustur ka riti. Wa la da bakla wa jinglong tre kani khyndaw wa chieng wa chong ïa kani ïa duh than ïa ka. Ka District Council ksoh ko ïa ka dustur ka riti, ksoh ko ïa khyndaw wa chiap ïa jinglong tre ïong phi. Kawei kot ïa sla ïa phi. Wa teng sa ri ban biang kani ka juh ka NPP. Hawa ka jar 23 ïa dai ka.